ladakane ka World Cup arajar arpuar kandai ka World Cup kabakat do ya Ronaldo kabamot Ronaldo undai player ba club do tam haka history jaka football ang ki media jaka sports nari pareng ki daw ki ba pelong ya ki media jaka sports ba per na ki lain ri pareng bakin ken tho yo Ronaldo kumne ki daw ki long ba Ronaldo uladai legend ne utau star footballer bala kraw ba hakane ka juk ka bamenta henry ka ba plapat kalong ba Ronaldo umla ban para World Cup ya ka Portugal wat hadin ulala ban penra Champion League bonsin ya ka Real Madrid hakabai dei barka jingela kai football jong Ronaldo hakabai dei bat ki khusnam ki ba ulayo nak benta jong shimet bat kum juru nak benta kari Portugal ki long kumne harum santeli ki Ballon d'Or ulakhor nak benta yelde shimet bat kawai pat ka trophy naka Euro arja khan rio bat kawai pat ka trophy hi naka UEFA Nations League kabalalong house nem arajar khat kendai bat kumta nakaliang cegi news ba per hakiri pareng kilaong ba Ronaldo hadukan ne ulakhor ri khusnam namta yelde shimet bat kumju nak benta kari Portugal henry ka main trophy ya ka trophy ka bakong sandu Ronaldo umla ban pinyo ne uklem la ban pinjab ya kari Portugal bat kumta ki news ba per nakalang sodo kari pareng kilaong ba lada Ronaldo umla hitrat ban pra World Cup ya ka Portugal ka ba mod ba kito ki kusnam ki ba Ronaldo ulayo kilong ki ba sep bat Ronaldo undai player uba club do tam haka history jangka football hang ne hapo pertai jongi